Khublei paralok ïa phi baroh. Nga mynta nga don ha ine i pung iba rit. Phi pat phi ïoh ban ïashim bynta ha ka pung kaba heh. Nga ai khublei ïa phi baroh ban ïa kitbok kitrwiang. Kan eh la ka jong ka daw, ka nasib ka jong phi kaba bha. Nga ngeit paralok bun mynta ki don lut ha West, ha Kynshi Langren bad ha Pom Phyrnai. Ka por ruh mynta ka la jan hi ban ïashim bynta ha ka por 1 ar 3. Nga pat nga don ha kane ka thaiñ Sohra, hapoh kane ka shnong Mawkma. Ïashim bynta ha kane ka sngi, ha kane ka jingkhawai jong ngi. Nga ngeit ka snem kaba suk ïa phi baroh, ka sngi laitluid jong ngi ka ri India, ka Independence Day. Khublei shibun ïa phi paralok bad baroh kiba don ha kane ka group. Nga ai ka jingkhublei ïa phi, ka jingkitbok kitrwiang, nang ïa bha ka kamai ka kajih baroh. Khublei shibun.